Haga jingle kai I League hapreng sereni didikan Persia ika Real Kashmir. Haba pai shinga nega jingle kai ka Real Kashmir kala kore ka nam job dan Laila ar haga nega jingle kai. Bad yaga gol pen job jong ka Real Kashmir layo ban tap lengba ka penalti hashwa ban kot ka jingle kai kata ka minit ka kendai peu plus line. Bad lengba ka nega jing job ka Real Kashmir kala kiu shaga kerdan ka ba ar kat ba ka sereni didikan kala hiar shaga kerdan ka ba lai haga mi ikhen point. Hagawai par ka jing rekai hapreng ka Churchill Brodar Persia ik chelong la jong. Haba pai shek ka jing rekai ka Churchill Brodar kala kori ka nam job hala ying haden magalala bat lim ka chelong la jong da ar la kawai. Yagi ar gol jong ka Churchill Brodar la yoban tap lengba Fernandes badukawis bad yaga shigol jong ka chelong la jong la yoban tap lengba Prangki. Haga jingle kai Indian Super League hapreng ka Hyderabad Persia ika North East United. Haga nega jingle kai baro art legi kenhun kia kai tamar ar gol. Haga jingle kai Premier League hapreng ka Sheffield United Persia ika Arsenal. Haga nega jingle kai ka Arsenal kalala bat lim kuput ika Sheffield United. Shabar nala ying hadu nreu lanot. Haga baka Arsenal kala yo ban tap hadu sun goal tang haga kela stem. Bad shigol kala yo ban tap haga kelamit. Haga jingle kai Serie A preng ka Kenhun Martinez ka Inter Milan Persia ika Genoa. Haga nega jingle kai ka Inter Milan kala kore ka nam job haden magalala ban pelim ya ka Genoa da ar la kawai. Bada haga nega jingle kai urang ile kai bakensai juga Chile wa Alexis Sanchez ulio ban tap ya ka gol ka beningkong jong u naga nega klub Inter Milan lengba ka penalti. Haga jingle kai AFC Champion League quarter final first leg hapreng ka Al In Persia ika Kenhun Ronaldo ka Al Nassr. Haga kela step jong ka jingle kai ka Al In kala yo ban penki jar ningkong lengbau Rahimi hashwa ban kod ka kela step. Kata haga minit ka basau peusau. Bad day lema ka shigol ka Al In kala tam haga kela step dai wailanot. Haga kela min ka jingle kai ka long Maria khaj. Haga ba baro artli Kenhun ki klemla ban penki jar. Badai hashwa ban kot ka jingle kai player jong Al Nassr ulayo priang ia ka red card. Badai lema ka shigol baka Al In kala yo ban tap ka kela step kalala ban pelim ya ka Kenhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr haga nega jingle kai quarter final first leg.